Kublish buni pi baro ngapreng so bhai pi hakane ka channel pule khubor snap shphang hakal padru pi baro ki basngap yakane ka khubor basngoba ba phin like share and subscribe yakane ka khubor shakiwe pat khubor ka ban snang tak sing ka nikong ka deiba ailat ka sarkar manyak ran badya tai halor ka reservation policy nei kong amperin shillong jemmang laipho ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA tu hakasngi ba ar kala preng ya ka jing ai jingmut jonga community on the reservation roster but ban ailat ru banya tai yatir halor ka bha thungkam thungjam hopo ka jilla haba pentip ya kane ka chairperson jonga community ka kong amperin ningdo ka badai ru hamentri ka tanat an kala ong ngi la de ban pen bana ru ba ngin ai lat ban pen bun yaki dikhot jonga community bat ka bala batha yaki seng sign perthe bakin jet samar angut ki dikhot naka seng ka jongki haba banjur halor ka jingdon kam naka benta ka jingkan thop lang ka kong amperin kala ong ba ki kwa ban pentikna ba ka jingmi khmat na ki seng sign perthe ba fer kan long yarin kat pat ka pentikna ru ba kandon ka jingai biang lang nakabaro ka jaj benrio jong ka jilla commentary kala pentip ru ba hadin balathau ya kane ka community ka bathmai la bu ban penlong pat ya ka jing ya lang ka baning kong hakalai phui tarik menta ubnai hakapor ashiteng no phaisngi ngi kerpat ya baro kiseng sai perthe ban wanishim benta ka ba ngi la debru ban pen banana do menen da ka jing menjor jong ka community kala ong shu ka kong amperin kala ong dagane ka jing ya thir ka ba ka khmilenti kan long ka ba biang bat baro kiseng san perthe insala shu ban yatai halor kane ka mat ka ba yade bat ka jing thran jongki nongshong snong ka jilla la ban pinken mau ba ka jing ya lang ka ba nikong jong ka community on the roster system kala dep ban rai bat pha ka jing terba shaka sarkar ban ailat ya ka community bakan ai jing batai kaba janai halor ki mat jongka voice of the people VPP man pentikna baka jingthmu jongka community kalong kaba pura ka khuba sakawe pan kerpat kinong elam niam ya ka sarkar ban penbet no kloya ka reservation policy shillong jumang laipho ka khasi jantia Christian leader forum KJCLF ka kerpat ya ka sarkar jilla ban penbet no kloy ya ka mat halor ka reservation policy apa kedau ba hadien sanposnam lalap bakate ka bha thungkam ka don kam ya ka jingmi bnia secretary ka KJCLF reservation reserve Dr. Edwin H. Kharkungor haka kerwo khubor ulaong na benta ka bet ka biang ki khun samla jongi bat ka lawai ka banwan ka long ka ba shong hok ban pen bet ya ka jing bakla ki bom sham la yo I ne patyao da ka jing bom salia bat ka jing khwan mentoy jongki babun hakipor balalet kumju kito ki badon menta hakabor kumta ka kunhon kala kalpat ya ka sarkar bat kibor badai khmi ban penbet no kloi ya ka ne ka kam hakawe ka liang ulaong baka KJCLF harengkat katuk at ningut kinong ya lam niam ka nong ba dangshen kala penlong ya ka jing ya kendo halor ka jing ya long jingman kiniam kristan ka balang kishlem trekam bat jingshem jongki riunget kristan hakari menta masngau bakinong ya lam kristan ki de bandon ka jing song thu haba ya de bat ka an hakaju kapor ban sulok ya ki dukhot halor ki mat ki bakta ya ka jinget jongki kumjo halor ki mat ki ba kta ya ka imlang sa lang baro ka wei ngi kentu ya ki nong ya lam niam ban penlong ya ki program ai jing hikai halor ki te ki mat na kapor syakapor ula ong shu ka KJCLF ka khot ka wer ya baro ki kristan hapo ka than banyas no khtilang ha ka jing duwai khnang ba ka jing suk kanwan ha manipur bat long ki bakloi ban kener ka jing erap bat jingkel shan ba mardor shakilanot jong ka jing yai ken ad ha ka jilla ha marjan sakawe bot ka khubor ka ba kham kon san e yakini khubor baro dap shitaiew thik ka jing sha thangan ha additional ka secretariat ngan beteng ka jing sha thangan lada ka jing yakren bat ka sarkar kam seiso ba Arden shillong jembang laipho tarik
UMLA kanong krembat ubadeiru u president jonga Voice of the People VPP ba Arden ulakren shai balada ka jing ekren bat ka sarkar halor ka jing pen bet mai ya ka baha thungkam thungjam kam se so un beteng biang ya ka jing sha thangan kani ka jing yakren uba Arden kadai hadin baki samla pule hapo ka jing yalam ka hinyau tribute council HYC kilaya wan ya gijat nadu office embos tartar shaka lashmer IGP hadu additional secretariat kaba uba Arden usong sa thangan kaba la along menta kasngi kalai photorik jemang aljal apulai haba kisamla pule kilawan poi hakate ga jaka kila pelta imslam ba Arden ru ulayang nakajaka ba uthia ban a jingkran shaki padba uba Arden haba u a jingkran ulong ba hakane ga jing yakun u don jingkerman ban job bet namar ka jing e ki khun samla hakawat kam kumta ulakin tu yaki padba bakin nam pen mi kano ka jingkulmar thnang baka sarkar kanyo banshim kabu henrei ukwa banyai nakilinti kaba jai kamut tang namar baka sarkar ka khot yakran ngin song no kitar banne chayeng henrei ngin ap yaga jing yakran namar lada kam se so ngan shong sa thangan biang ulaong kani ka jing sha thangan uba Arden kala dap thik shitaiew menta kasngi ba ar haka shiphotorik menstep kaba ulas dang nadu apulai terik jemang aja apulai bat kaba dang beteng hadu menta haba yakran bat uba Arden hakapol menstep ulapan pau baki brokin lungo balai umpat lei hadu ula sha thangan menta la shitaiew ndrai kane gade kajing aibor ublai bat ki jingkershan ki pajba hadu menta kampat don kajing sngo pher ngait ba ngadang beteng ya ka jing sha thangan namar ki doktor kilawan tho man kasngi ula ong nalor kata ulapan pau ka jing sultanat haba ka jajbin rio ka kulshan hagane ka jing yakhi bat kane ka peni ya ka jing ya deli ngan sange ya ka jing sha thangan tat hadu baka sarkar kalarai bala penthmai ya ka bha thungkam thungjam da ka ba aikam bun sayaki khasi jentia kiba la ngan roi namar kata ulaong lada ka sarkar kamla ban penbet menta yakane ka bha thungkam thungjam kan bu jing e yaki khun samla hakini ki alphosnam kin nam yo kam sarkar tangkat ni ka khubor ka bam tasngi tanga ai khublai fi bara ba fi plat por ban ska be ka khubor flash bon ba ngan songu e lada fi like share and subscribe